Kapor Kapatisi TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Hadin ka jigsdang wan penibor biang ka Sorkar Assam hakasinong mausikar kaway nagisinong kapu da kathan langpi da kapatmu ban sina penhe ya kasurok klem da pentip sya kibor Sorkar Meghalaya kala pelong omtang ya kipadba nongsong sinong ban bitar hanray nakaliang jongki arteli giseng ba kentop ya ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People haringkat kaseng Khasi Students Union ru kilapan pau ya ka jingbitar halor katay ka jingletam ka Sorkar Assam. Kidkhot bat nong yalam jong kaseng KSU bat FKGGP ri muliang circle haka arpo pratrek unailar arjar psan kilalet ban ay mensiem bat yasno ktilang bat kipaj ba nong snong ban nom ailat ya ka Sorkar Assam bakan wanle donbor bat hakani kejuk kasi kalalet ru ban senran ya ki nong yalam jong kasnong mausikar sya ka office UDC ka West Khasi Hills District ban ay sendon da ka dorkhas ban pakhang ya kate jing thumu wantrei surok ka Sorkar Assam baru ban omsha ban wanra kinu ki kampanroy da ka Sorkar Assam kadba ompala ban ya penben ya uput usam agde bat ka jing yen persya jungki ya ka jing thu jung ka Assam ban tre penhe e ka surok ka ba wan samosikar ti kila nakaleng ka sinong kila bu jing tho angne khmat jung disi bakki persya bat kinom sya bat kin khang e jing tre ka surok nakaleng jungi ka sengru snow ba ka ba ka sinong ka la sim ya ka rai kalong ka babyang bat ngin yai don kat lembat ka sinong e hagbedi bat kan ka issue kumbang ila Ukraine na kapor nakaleng ka seng kumju nakaleng ka dong ka thanhi baro ba katay ka jaka ka ba ki pajba nung sinong kila thrang kila kwa kila anud ba ka jing pen baju usam de bandab no tenre kadang yai sateng halu ka kapor bat kim semla ban penbay tenagaliang ka Assam kawan kenturpor ni hanong ma nang tangne hamosikar ti katu ka jingle jong ka Assam kadai ka jingle ka bang nagaliang jungi ki pajba nong susnong ngimla ban pediang kadaw kalong ba ni ki pajba nong susnong ha katu ka thain ngim ya kwa ban sa si Assam laphi ai development laphi ai ki scheme ki bahe kanuru ngim kwa nomor ngim kwa ban hap si Assam kata kadai ka basai te ka jing pentrei gini ki development ka pen i bat ka pen pau ba ka Assam ka kwa ban kenturpur na kata kadaw ni persya te nagaleng dung gaseng ngini ai persya la kadai hamadan la kadai ha ka jing yakhi la dadi badon kam bat ki ban yakhi persya ka Sorkaru te ni dawa ba ya kene kamat di ban pendep no swai ka jing penbejput te yakhi development ngin sanai pe chadem kata kadai ka sur ka jungi kum kaseng kum ju ki nongshong sinong jong kate ka thain nakaleng jungi kum kaseng hi nakapor ni chupan sngo sia ka Sorkar Meghalaya ba kade ban penbej no khamkloi yau pur usam namar ba kum mangilap mene ni siam ba kibriu jong ka Moskar bat ki marjan snong marjan hakatu ka jaka ka bumut ba kigla kreni da ka basai ba kim kwa ya kata ka development lane ya kinu kilat jing penroy lada ka Sorkar Meghalaya bat ka Sorkar Assam kampat la ban penbek yau tau put usam bat kani ka jing ai daw ka jongki ka jing bu por ka jongki nakapor sekapor ka pen thrai sniuru na banta yang ni kun samla jong ka dong ka than namar ba ngila ban ong ba balai ba ka don por ban penbek ya ka kam don por henry ban penrung ya kinong tre lane ban wan scott ya ki jaka bakin tur ya ki khaput ki ba umpat ban penbek hadu menta haka sita yo hadu arsin kila ban wan poi dena kaliang jongi kum ka seng ni wan hang ni ya ka bang isran lem na benta kini kiri urang ba jong ka dong ka than ki ba juyeng persya nakawai kapor sya kawai pat kapor ya ka jingwan thombor jong kiwai pat kijaj beriu ki badai kijaj beriu Assam na kaliang jongi kum ka seng ni ai ka ki ka diang ni ai ka ki kamon syaki bat haka ju kaporo ngipoi hang ni hapo jong gane ka office DC ban nakaliang jong DC ru ulakular mene hakmat jong ilang baro ba nang ni sakmat usabu no ya magistrate na banta ka block motion run
Tengi so kemen ya kata kasi bentah Henry. Nakaliang juga kumasan ngikem tu ba kam day pan ba kajingbu jong u na bentah utang magistrate kan long tang mentah namar ba kadon hapadeng kajing klumar kadon hapadeng kajing ya penibor Henry ngikwa ba hadu ban dakut bat hadu ba kani kakam kandap hakajing ya penbej jong kini ki Ariang Mamla jong kani ka Sorkar Asam bat jong ka Sorkar Meghalaya ti ngin saya pej ya kata bat hakaju ka poro ni kwa ban kentu ya ka Sorkar Meghalaya ba kamdai ban susah jam palat namar ban nakaliang jong ka Sorkar Asam kalapan ken daladehi ya ka jing yakut ka jongki namar ba hakajing sisa la dehi ban penbej na benta ka phase 2 ka baham hapo kalangpi sektor hendrai pada hadu menta kimpat ya penbej hendrai na kapor sakapor hi kalong bej dakum ni dakum tai dan nakaliang jong kiri upat ba bat nakaliang jongi kum kisamla jong kadong kathan da ka basyahi ka masjid ka clear kalong bej ba ngikwa ya ka development nakasaj jong ka Meghalaya bat ngikentaj ya ka development nakasaj jong ka Asam namar ba hadu menta ngimpat ong ba kajaka kadai jong ka Asam ni jong ka Meghalaya Henry kani kadai ka benta ka ba hadu menta kadang don bej hapden ka jing ya penbej